kan ai be i slip pihak air sip bre kamut ba kumulong monta pihak air sip la air ni sekarang tapi air mentar sip kumut ba inom air exam ta itu kalau ada makan aga juga himam kana pilih air sip Walau CM ka KHGC ba titas kain dangshan luang ba kamdon satia ka jingsim pisa bian naki khardop jong ka KHGC hendrai na kaliang ka meglia truck owner and operator association ha ka jingle jurip ba kendit neksi shaki katu kan ni khardop jong ka KHGC ha west ka sales ka lap tingkan ba ka jingsim pisa da khardop kalong bian ha ka jingle jurip ha ki khardop ka KHGC bar khardop hima ka thain ruang ka te ka kunhun ka laong ba ki lap tingkan ki babon ki khardop ki shu sim pisa klam ai reset Loong ru badan ki khardop ki ba riset tangba omdan steel ne jingsan jongno ru hakaba ki langit ru ki shushnahi ya ka dor ru ki simkat kum ka jingsngo bet jongki nong ap khardam ki ba bon ki driver truck ki lai thu banadu ka thai motion ru ter hadu nongstein bat sabar jong ka west ka sales ki hab ban siu ya ka bai khardop ka blapoi omduna ki arhutli ki khardop bat ka pisa ka ba ki siu ka lapoi ki 4000 tengka halor kan ni ka benta nakaliang uba moselendar marngar uloong ba nakaliang ka association hadien bekilau yi ya ka video ba usi yam ka KGC ula kentaj ba kamdon setia ka jingsim pisa bean kimban sia banit jurip balalap markmat ya ka ika balaja baro habadai bat hima hiyo abadin tidak siu ya kabajet hima rai kanu hat nadu riang do hadu ruang hinut kanu tiga kalong dan ame hai adune rek na rendo adune kalong arajar baru arajar kene gide gi slip jongka hima taka jong gi gate forest jongka council forest kinju ai slip kim ju ai slip kisim betang pisa ya por yang do bisiu kanu tu sejar siaja aka council forest council dapan slip ki ai mai tegi ong ai betang pisa slip mai di hangni heruang sanspa kaniru agit jong kat council di hangni pan slip ki ai mai ki mai re tanang ni saha ai bia pan siu manusia rapsiu yang sejar ka forest amorusia tegi ai kina ai slip nem hapo morusia kina mai re tinang tapat siu biang sai rapsiu hantu rendon light digigit tu rapsiu yang apa cek selain itu digigit jong kat council kamu ki ai slip nem kita tu cek ki mai re cek ini kamu ki mai kisim dang pisa Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association menta kasi hadin bagi layo ya i ya ka video kabadai na UCM uang ba kajingkam jongi kalong tang kajingkam ka bomno nongrip andrai menta kasi ngila yo ban let me ban let check hi ya ki chegit jong ka council but daki paradokot barokot but kajing let check jongi but ngila lap ru kajing wan jong ki kali ki jingkit but langba ki media ru ngila ra lang but hang tu la pani isai ba kini ki gate jong ka council kila shim pisa im pek tang na po ngiwan check tang na po constituency motion route hadu nong stoin lightly hadu nriutli ki gate jong ka council ki shim pisa klem da ai karosit hadin na kaliang jongi rangkat ki drivers markmat ngi jing shim pisa ngi ong ba balai ba phim ai yangi karosit haba pila shim pisa rai na kaliang jongki ki ong balap tha yangi da ki nong wai gate na ka council ba na ka council gap tha yaki ba ngi shushim be ka pisa handrai yaki slip nginom ai bat kani ka jingle jo ka council ka penmi ya ka kenrum kenram ya ki try kali bat ya ki driver bat ka penlong yangi balada ngiyo ya ki tu slip klam ki slip kamut ba nila ken ya ki gate jo ka council ke bolong nadu sedang jong ka west kasil shadu is kasil but shadu riboy ki don jin kumba arphutli e ki gate jo ka council baro arphutli ki gate jo ka council ke sim pisa babun naki kim ai ka rusit ladang ipan bat lada nakaliang gajungi ikwa menta banbu ka jingkli ya UCM jong ka council bat ngila bu ru ka jingtho ya UCM jong ka council kata kalong bait ka jingdawa ka jingi kalong ba la ukloi ne em ban map yangi na benta ka baigit habadei bat ka din syakta ka jongi ha uni covid-19 kata ka di jingbu jongi ka jingtho ya
ya u CM nadu ka basdang. Bat ka baar. Kadon kam nem ka konsil haba kala shimpisa nangi gi try kali bat na ki driver kadon kam nem ya ki bakin hab ai da korosit. Kata kali ke jingkeli bangin bu ya na ya u CM. Bat ka balai kalong ba na kaliang ka jongi ngi kwa ban bu ka jingkeli ya u CM golong bait ba. Haba ngila siu. Shisin siu hagi get jong ka konsil. Kadon kam nem ban siu biang ladang ngila siu shijaka. Kadon kam nem ban siu banginom siu shu hakitu gi arpoteli ki bandang sa. Ni UCM unong yang iba habadon arpoteli gi jo konsil siu borok khoj arpoteli nang bangin syai ni kwa ban bu ka jingkeli ha UCM namar balai nakaliang jungi hagini gisngi ni i ka jingkran igri jong ki dekhot jong ka konsil nakaliang jong UCM ukran igri ba ka jingsim ka bu jong kita ke barcela ka jing it ki jong ki ya takari jaj benriu henry menta wat lada ubar jela lani unon tribal ulet pan tering license sa konsil usiu tang sisit badan dalawan cek ya ki sipen i to ka slip bat nakaliang jong kibriu jong ka konsil bat kiwe kiwe ki priang ya kata kim non kam ban siu jing ki ban siu e shuru em henry nakaliang jong i menta yangi pikiran iri henry yangi menta ar pausin hakashisngi bisim bisa nakiju ki kali yang ibu menta ya ka jingkeli ha usiam ba unjuba palor kadi ramrai simbai ya simbai bro ar Ali cimbai bro al. but sim da ai mariau makna ramrai simbai da ai ramrai makna mariau simbai nakaliang hima ka phare banwa da ka sanbut ba kali kata ka bakit sensar ka bakit di ka bakit nga ka bakit doyong ka bakit sing ka mo bakit tam khare so mai chimbai pi ka ba chimpindo Gaman hier deh, gaman hier manku, man hier o Pichim mai tar ben moi ya nong spot ne pichim men moi ya rindo kamu pichim mai napang bai kamu check gate kamu ba la chim pisa kamu ba ki on da la chim pisa bidon kam ai slip bai chim mai pisa ba kam Ha slip lang pet namar bala da la iyo igni ong. ha kai long pi batai yang long pi chim makana chispa makana kam slip chim mai pisa ba slip da ai bai Bacak. chim Bacak. sampul kam Mala dain cim ji gini slip gini ong hatai. mo so tu kan golong ba na ka ju ka hima ha ka ju ka hima ndak la siu han siu makana dalar haju ka get jong hima pichim bet chispa nangka namut klam ai rusid rai mi nakaliang jongi sha u ya le check yaki ni get jong ka konsil ngila wan ban ya kendu ru ya duty commissioner bat ngila ut ngila nama duty commissioner and rai duty commissioner ngila kali na u ba katmu teli ki permission lane ban ai copy sha udc ban bu get ka national highway bat ka ba ai ka ba nakaliang jong dc la kan shai wang baita lana ki bu get hapo ki surok jong ka national 44e ka national highway ki don kam ban yo ya ka permission na ka ministry of road and surface transport lada kimyo ay kani nakaliang jong gini ginong buget kalong bear bada kaliang jong di komisioner ki sultanat sa simkia ne kam hada ukerpat bukun tu yang i ka naliang jongi ka asyan bangin bu jing tho bad hakini ki sin sa ai jing tho sha udc bad in sa pet ya ka ai nakaliang jong ukli jong nok sunshar jong ka district administration ba unne ya ka badon kam habadi gini jing e jong idkhot jong ki jong ka association